Yero try para banget bat kidia viewers kani ka jing hikai kalong ka badan kam tam bat aku ban hikai pi menta ba ngani sedang nak kitab proverb arpupra khat khandai kong klam ka jing itu pau ki briu ki jatna klam ka jing itu pau ki briu ka jatna te para banget aku benong pi ni ba lada pisulong kristan pisulong ta kita ki nong let jingeseng ki ba shulet jingeseng ha sandi man ga por asyik keren ba ta ba shulet jingeseng tang ha bible study harai pimdan ka jing itu pau na ublei ya ka e ga ba labu e pi ha ni ga pertai pin salan no e ga jingat andal awan ki jing ele piang bang smart jing sang andal awan si sya ki jing tenju ki batanju ya jing at pi pin salan no tikana be ta lada pimdan ya kani ka jing itu pa mar kita proverb kong ar prakhandai kong where there is no vision the people perish. Hani hakoi ka version berkong where there is no vision there is no restraint. Tekaju makran kan long yang iru yang ay pila da ngimdan ka jing itu pau kan ka kandau bangi im kan ka pertai kami im la pimdan ka ta jing itu pau bon ki ban salan bon si ban sajat no ta tang sibun lakhat khandet lajit tada pisuim ga jingim kristan ka basulong lahe ka bajaitu ka bomdan ye nganong ka bomdan katakan nongrim ka bomdan kataka purpose ni ka jing temu ka bomdan kataka jing itu pau ya ka ka bo blai ulale api bun kin salan no pi ublai ulabu yangi hagani ka perthai uthau ngi ni ka perthai bangin pandan buram yu uthau kani ka perthai am tang bangin sia trai kam trai jam ngin sia long he long han walang ong bang persya tan rei sim labu kata dai tang pi im tang haka alada hada pi sim tang haka perthai ka bakum ni ka basue long he han ya be spa apau ya be ka puli dangli ngam persai ta ki ai rai piklat ya ka ka bo blai na maru blai ba thawi kan ma blai klam ka jing itu pa no blai nginum la on ba bangin im ka ni ka perthai ngila ban im ngin suyap no satap no sya shalom jiktap rai kam dan ke ka syaka bam jukut pimdan ye hang ni ka perthai ru pin salan no pin sasulong long general people ma blong te namar ba ublai la thawi la thaw kani ka tien ka bol ai pidi banan tep ikini kinong rem jong tien jong ublai la thaw yang ai pi bangin sa kani ka sla perthai ndre ha ju ka por ngidan ka wai ka hima ka ba habneng te la dangim im kat kum kani ka hima jong ublai dangim dan jing ya dai ba utaus iem usim kisim utrai ki trai ladang imdan padan kata ka jinga dai jong ong pi sulet jinga sang na pi brai choir na pi la ban long nong ya lap pila puli theology sound and driftsnam ye kita kim mentoy ai karan bet ka jiksha ndri harai lada pila dan ka jinga dai ban uni usim kisim utrai ki trai ngakaran ya ka jinga dai ni ngam karan ya ka jinglong niam pinsai ya kata ka vision lani ya kata ka jing itu pa baik ngin sim nuksana uji sukres habo uji sukres ulang ka model uji sukres yang ulang ka model ne kata ka nuksa bangin but pi ka baro ho ngi haban but yo apostol paul ke baro kitu gidan ka vision gidan ka thang gidan ka nongrem gitip ya ka ban le kila dab i lupa ya ka thang mau apostol Paul wang I press forward to obtain the mark
nga be persyak kata kadak bangan yo ya kata katong bangan yo ya kata kapan sengat ui ulah dap il pam dei ba usu wang I do not run in vain wang ngam syuyat mata madai ngam syuyat apostol Paul pe usyak sempat usyak lentamau usban penduk nak jingat jeung handrai bali i nak namaru i ya kata ka vision i ya kata ka jing itu pau tong ini syem kan kusane na Jesus Christ uan syaka pertai am tang ban penkia yagi bapang am tang ban be mensim baman handrai ka ban ningkong do Jesus Christ uang ngalawan ban le ya ka mon jong ublai jong ukpa ngawan ban le ya ka mon jong ukpa te ublai ula bu ya Jesus Christ ukpa ula bu Jesus Christ ba unlong baka kertang jong u kan long ka bakraw tamba dai tang ka kertang jong u dan ka jing pendem ban rai syua kata ngapi Jesus Christ utip ya kata utip bat wi kata utip ba un sami pat pi ha ba ong wi ka jing itu pau Jesus Christ utip ya kata ka jing itu pau uang lawak ngalapa yang aman le kaman jong blai kat kum gani ka ketin jong blai la tho yu haki prophet haka jutang ka bare mo tho lot ya ai syapang mesaya Jesus Christ utip te kata mdai bau syuan ong ya klam tip klam re utip ulang determine Jesus Christ ulang utip balai ban le yu hoi kat bau dang em life nam dan hakani ka pertai ma di handrai utip ya kata ka jing itu pa utip ba on sa syak sa narpana ba on sa mi pat ba on sa pendan buram eu pila syai kata utip wan klam eu pai wan dau men sim khu ya ka jing long do wat syukun no ba Jesus Christ kuno Jesus Christ ba de ublai ula an syak kita em wat lau Jesus Christ wan dau men sim jong blai wan hakad do kum nga kum pi wan hakad do bat uhak ban sya kita ki jingpang ki jing jenjar ki jing kum mangihi handrai namar ba ya da umen sim takada ya da umen sim nak takada ngir dan kaman ya umen sim balah pun yu umen sim lakai umen sim dan pop kamen sim jung ka khlan ka spirit man jung ka kham khlan ban ya kado kapang Jesus Christ em kado handrai ha ka baken jaman sim Jesus Christ ulah da bi uang bangan wan syaka pertai ngan penkia iba pangan map i pop bat ngan sa syak sanar pernah perkat la ada uang ngan sa syak sanar pernah bat ngan sa mi pat uang penjat ya kan temple hadin lai singi ngan sa tapat uang ya kata uang syapang ladi ulah da i ya kata baun sa mi pat un salong kharau pi baro ubriu badan hakani ka pertai la tau yu uban long kharau atau boleh bu iki ban long khrau barokat handai kibriu usetan open thami open barok kibriu pi barok bapat yang ni video wadang ra bafim kwa ban long khrau fim kwa ban uji sukres ukam pandram ya tawong unu bakwa ban long basan bakwa ban long khrau long umrau janga ukuran ni ka jing long khrau ba boleh ulah tahu na do kitab Genesis boleh ulah tahu bengin rai bengin khrau bengin iu ndrai usetan wan bantu nak namar ka pop ukwa ban long khrau da kumni kia be ka jing khrau da ki jing puli ngam pandram ki jing puli ki be ka jing khrau pai ngar ngam pandram ya ka jing puli rai ki penlong blai ya ka jing puli ba ki klat yo blai ki penlong khrau da ka bayet kumni ka jing long he long han ngam pandram ya kata rai ka jing long he long han kram ka vision kam ka purpose bale yu la bu long he long han ya pi nakamanta yu da piklat ya kahima jong blai piklat bala bu ipi pendan kam ya kata dalam ta kahima jong blai kilong le na kata pin sayap ubaba bieng saklat no ipi kanam jong pi ka kertang jong pi kanum im bat pindu ru ya kata ka jing bom jukut harai ha bangidan bau Jesus Christ ang pi ka long nuksa wan cha percaya utip ban le utip ukhamya leng ka jing thumu jong ka long ban le Jerusalem ban le ban syak sak nar pernah haka Golgotha ding pernah Kalbuta ban sami pat ha pada kita open kia iba pang au pin hari ken mau namar kata kadau ba Jesus Christ udan ya kata katham pin sai i umlen re ka jinget jumu umlen ya ukpa bo de umlen ya ukpa bo de ublai umlen ba wan ukpa
Pet ngan pen i kitab Hosea ko ngom ni. Hosea sound riu ong ya upat lang jonga la penjat namar bomdan jingtip namar mela kentat no ya jingtip ngarungan kentat no ya me bam men amlong lingdo setia hanga naba mela klet ya hukum ublai jong me ngarungan klet i khun jong me sibun ba ki briu ki lat jinge sang ta bun balat jinge sang ta kim tep ya bo blai bu ban le ki kim tep bisulat jinge sang kum to wan jing sang mi jing sang kim tep ya kau blai ubu ya pi bafin le ayu de hang ta ngarong pin sajat no wong no wong penban unu uong no ya pat lang jong ala penjat no namar bam dan jing tep namar melakan tat ya jing tep ndala hikai na ka ktien jong blai ru ya kata ka jing tep kia ben kia kho kia kentat ya jing tep kumno ban yo rong hikima hi benang namar lada pisulat jing sang pikam yo rong ha ka hima ki benang nawar boleh uji sukres warna lap hima kumnang pinum tep rai ka kata ka jing tep pinum i kata ka vision pinum i ya ka calling jong fi pin sulet trai sulet jing sang sulang complacent dan ye uji sukres lawan ai nu sarta bau kam wan macam pertai pet togi pet na jutang ka barem ru o Joseph o i ya ka vision i kata ka dream wala i Joseph nakata Joseph habo ya padang kijing sha tap sha tliu usha dia ka yeng Potifar usha tap hajil sha melalan no yo blai sha mela i ka jingat jong ho blai namar ui ya ka bakut ui ya ka bakut kan wa blai jong i ka na ka basdang sha ka bakut bat open i yang hiru ya ka dream ka vision pun ia ngai wei pi wei la dapi la rong akima ubnai pin tep bat pin le ayu wa apostol Paul utip pa apostol Paul sya sempat ang pi sya le ban sya yun re i namar ui ya ka thong ui ya ka thong ui ya ka ta vision ui ya udan ka jingtep uji sukresu ngene puli sya uji sukres lada bu Jesus Christ tip ya ka ba udai ban le ka man jong kpa di ka man jong kpa mle pin su duai try to ai man le ka man jong me hendri pim tip kata kalong leng no rai haba pi tip ya ka man jong kpa pa Jesus Christ ni pat na ka gospel u Matias so ni pat yo Jesus Christ sap hai ki ni kentin pat ini puli ke gospel Matias kalau nang kaba arpunyau terter orang kumno orang anda kum tak sipai jong utau leng skor kila yalam no yo jisu ha ka yeng ba uleng skor bat kila yalom lang ha u barok shiken hun ti haba kila lot no ya ki jan jong kila pun kop de ki jan sau bat haba kila tan ya ka pan snget de ki sha kila pun phong halor ka khli jong bat ani kamde ga basuk ban penpong nakapan snget sha ha ka kli ude pe udang dan ha ka do Jesus Christ ni re kamen sim ju ka klan kamen sim ju ka ka bom jukot kamen sim ka ba sha pa la penpong halor ka kli ju wat ki bu ka ding ha ti kamon ju wat ha ba ula dem kho si khmat ju kila pertu ben ju ki ong khublei usim gi ju pat ka jing ya ben ka jing penpong pat set sha ka jing sha sempat namar Jesus Christ utip balada usya kan dia mi pat salang undang pedim japa pertai lada umi kan dia jing tu pa umbat skam kan dia sa kam dei ka basuk ang para mangat ia makane bat kila benti hau kila shim ya uta uding bat kila syok ya ka kli jungu bat ha kila ya la pertu banyu kila lot no ya kata jan kop no bat kila pen kop pat yu da ka jan jungu hi bat kila lam no yu ya ka ban sa nar pana kan Jesus Christ la adaptif lupa musyak dah sak dah pernah la keren yang kata ulai lupa la envision mendai utang bukut bahasa dah pernah bahadin gajing sak dah pernah kadan ka jingjap un salong usim gisim try unsa sensyar unsa penjak unsa jap nak ta mendai tang kata usyang ketika man unsawan biang kum unong sensyar utip unsawan kum unong sensyar simpat unsawan hakan ka kendau ka berteman sa penjak no ikan ka kendau ka barem unsawan ra haya ka hima ni hakan nong ba Jerusalem sawan ra
Musawang undang sensyar sa penduk dat gini kiba elek persyak eu. Mentah kampat kelajan ke por. Dang ap. Kan mau mendai bo syusyak kai kita Kau mendai bo syusyak kelam jing kelam nong dem. Apostol Paul wang tu wat man tat pi ban le. Dia ke ga babha namarkan sadan kanong. Kanong jong Jesus Christ kalang bo ulong im musawan seni sa sensyar jumnom. Te pat haba kidang ya mi no te kila ya syam ya ubriu unong kirini ubakertang usiman ya uni kila ya penbor bo unlet ba ya kading penajung hagi lapoi te ka jaka bagi khat Golgotha kabah bala batai ka jaka malai kila ya ka sirka kabala khle bat kabak thang bandi ti haba ulamat di ti haba kila saknar pnai pat kalau ngawasuk sen saknar pna ya kila ya bentai ki janju kida ya khalai ba an pendap ya kata bala ong da nong ya thulpa kia bentai ki jan jonga ha pedang joki bat kila ya khalai ya jingpong jonga te haba kida ya shong kila ya ap yu hang ta bat kila ya bu hanang ga khli jongu ya ka daw ka jing mudoi ya ubala tho uni ulong ujisu usim ki ju anda kom ta kila ya saknar na ya ki arngut ki dakat lambat uai syakaman uai syakadiang kita kiba ya syatati kila keren banyu kida ya kerna ya ki kli jongki pai kida ya keren ban kat utrai ula da pen kia bapang la pen mi pat kia bentiu kia keren ban pai la da uji skres ukak ban mi no untuk ada pena ula banom pendap ya kan ni ula tu de ublai te ula ban i no banong trai pelai kepai andre usyak namar blai ui i kata vision kita bayar serta kila lada umi no nak tu nak ding pernah syawan pendap gi syawun ai no onjong mensim kajing penim kan mudan yang gi bendriu kata manga maping la gila syujat ai kapop ndre namar mau yang scam kata kita ki bayar serta kila keren banyu kita kerna ya ki klik jungki bat kila ong me uba penduk ya ka tempel bat buat tai lai singi ya ka tu penim yal di bat kajing syak keren ban lada melong ukun jong blai to hiarno nak tu kading pna pet hadu kata hiarno pet ki pen shoy u bun hiarno nak kading pna bun pen pa kata ka bor jong uang ta bun le nak kerki iki ne Jesus Christ utip kajing pen shoy kan ka por bat kajing pang bat kajing le ran bat kajing jak buram ni kam de ka basuk ban chak tanju ni pan ki ong no to hiarno nak tu kading pna pat pai setan hadu ka tahu pen dan kami gibriu kumju ruk ki rang bak ling do aba kilai perthuk ben lambat ki nong thok pe kini ki rang bak ling do mau ki reuniam kini ki reuniam ngong fi bamdan Jesus Christ kini hikin sapin sitam ki kristan besya wa shulat jing sang klam ka tin jong blai kamdan kidu ke ki reuniam kumju ruk ki rang bak ling do ka ba ki perthuk ben lambat ki nong thok bagi teman basan bai ong ni kilai ong ula penim ki wei yala di pleng umla ban penim lade ulang usim ki Israel tu unhyar menta nak kata kading pena tingin nget hau pat hadu kata pat ikum no kajing pen syai pat tu unhyar menta nak kata kading pena tingin nget hau pat kajing pen syai kan jing yale Jesus Christ ka mental persecution ni amlai tangkan do ka ba upha ban hyar no u bakin nget hana hau pat ndrai Jesus Christ unget ya rata ulat da bat ya kamon jong kpa ba ya mudai ban lat bisnis nau dai ban yap dai ban mi pat akas ka balang tek ndrei ha ka pedang ga jing jenjar nong fi ladam dan ka vision ladam dan kata kaya jing itu pau jusnun la na ba ong ngalong ukun ublai ya ka ju de kita ki dakat ru ya ka belasak na pla dam bat u klai keren ben tengalak ko ban ong fi ni ka jing syai kum ka tu kita prakat kandai lada amdan ka jing itu pau pin sajak no wat tak ada tang kendet sibun lakhat kendet ajin ngidai ban sngau thu yang ngrim jong tin oblai aman chulet jingsak am bangala tang syukala ka bamot ngala da pen baptis ngala pediang men sim bakut nai pat ong gitu gi bam pat rung syka hima jong blai ngakran ni gi bal rung syka hima jong blai gi bam pat rung syka hima jong blai ba chulet jasang lai dang dan sabar hima gi bam pat kala ka bamot lara pim pat kala ka bamot pimpat plai pimpat ino pimpat ka arsin ko umat mensim pimpat laj syaka jing pen baptis pimpat yo pediang yu mensim makut pidang long sabar ki hima jong blai pinum tip ai pishlet jesan o pulio kat ba rom stu leng ngakran ni sai gitu ki balak rung syaka hima jong blai kan top lang yang aru
orang mengat ngakran yang ni om bakran tang pin re kentop lang yang ngaru ladang ngaru bakran yang ni itu ladang piru kita gibal ayo kha arsin pimdan pimi yang ni ka jing temu jong belai pin sa i no sitan ka jingat jong pingalai ibun ngai ibun takadau ngaim ni rukum apostol Paul wong ngam kam yal di bangal ayu ngadang dan kata ka jingat inti tabang ide ban i kata ka vision namar ki jing e ki babun para bangat kam dai ka basuk Jesus Kristus wong ba yala ka ding pna lan la di ba yala ka ding pna pi haba pi dan ka vision fi i ngam la ban i ka vision jo fi nga blai ula pen i nga ka vision ka e ka badai ban le la da pen i harenga ngam la ban i ka vision ka menta jong pi simet pi di ban rung sa hima jong blai pi dei ban dan ka jing dai ka ba jan ba blai ba pini i kom ba Jesus Kristus kom ba apostol Paul kom ba Moses kom ba Joseph ki i kata kamon jong ba Daniel ngi dei ban i ngim dei ban chuduai atra itu long kamon jong me bingin le khat kam dai kata ka dei jing duai khlam so thu ya kamon jong blai fi dei ban ngau thu ya kamon ka jong blai ngau dei ban ngau thu ya kamon ka jong blai fi dei ban tip ya kata kamon fi dei ban i ka vision kibriu fi dei ban so thu ya ka purpose of ni partai baro kibriu la bu ya ka purpose ki badan ka purpose no fi kidan ka discipline ru kan ma kidan ka discipline am tang ba phi su la kha arsin am tang ba la pen baptis la priang sim la kran thli kita ki ga basic no ki basic rai pi dei bandan ka discipline ha bala pen em pi dei bandan ka discipline o Jesus Kristus dan ka discipline jong jing duai u duai na do men miet ado men sngi shua bun le ministry le kom no u sha jing et sau pau sngi bai wat ong bau dei u blai u le gi em u discipline ya ka do no ru tip bau dan ka do u pen klan ya ka jing long men sim u ya do men sim om da ka do la da piat do men sim am da kado orang pipin pentran ada pi Jesus Kristus ulang kan nuksa ka bakrau tam o apostol Paul baro gitu jom Petrus baro ki kan armut ki sendran ni hakmanya ya kata ka jing syak sitom ndai bang syak sitom klam dau po apostol Paul wong kini ki jing syak sitom jongi hang ni ka pertai kim yan ujor ai bat kita ki bansawan kata ka buram bansawan apostol Paul iya katakan hatu manga mapi ni ini em ya kata vision kabaj shalandat hangir ngi ban ya purpose kambut tabang ni susah sitam klam nong hang ni uji skres la pandem ngi bangin ya kum kita ki sim kum ki lingdo sim ong ngi ban dan ka purpose kat bangin dang im hang ni ngi ban impact ki beriu ngi ban impact ki beriu mdai basulat jing sang rong jing sang ya wei po wei beriu la dan impact piatai ne ke hima jong blai pila man long barus pa ka pau ka spa pi pendan kam hai ka spa pa pi tain em ka hima jong blai kibri ki yo jing pen em ne em na ka spa jong pi hatu pila penyar em ka gospel ha manga kran yang gospel ni ngam syukran ban ya tai man yem ni ba sulong niam tu ka kam dan ai rengak tai baki men sim ki yo em ne piarap ne baki bri ki yo em men sim menamar dan kam ki syakri jong ublai ki ba preach ki we like nem na ka jing pop aurea na ka pop dikiat like am na ki tu ki ai ba kha arsin u ba usdang baniat ya kata ka hak jong ublai mendai basulat jing sen le jing sen ten baru akan bayalet baru kata mendan ka jing lat lut na ka pop mendan ka jing em ka ba khut am pen em ki wai pat pila julat nem ban yalap ya gospel pila jupen be men sim ba man pila jupen kya i bapang pila penbaptis kibriu pila le na mekani ka jinglong senran ka thong jong Jesus Kristus kolong bangi kibriu sibu na ka pop ke yu kata ka ka thong ning kong handai apa na kata ubu belai fi ba banong yu bat ubu ba kita ki hapreng kita pin syak ki jing syak sitam ong ya tu ipi para bangat sisanga komban quit na ka ministry lada kam dan ka vision ka bau belai la pen iam komban quit kam dei ka basuk kam dei ka basuk ki jinjin jar kat pi bang dan ka vision lai pat pinsya lentam pinsya entau pinsya keren pinsya pinstom pinsya le persya pinsya ben pinsya ko tatak pimsok ndrei lara pe i kata ka vision pimpen sngobhai bri pinum syak tiang ban keren ka jing syar ibarang syak tiang ban keren ka jing syar gidi gedang iet iki briu ki pen sngobha briu pen sngobhai ka niam pen sngobhai ka ai regi bab iet si sayu blai ambala i television pi pen ko ngo ba yak tin jong blai pi syem i decision ru ka decision making lai ka dei ka wei ka bakrau tam
ka decision making haktin kasin om no ban shim ya karai pi ban shim ya karai ki critical decision lada pi dang pen ngap yu brio pi pen ngap i bahayeng basam pi pen ngap i bait batanya pi kin kran sibun ki pinum tre ban le pinum tre rela rapla i ka vision jong blai pla i ya kata ka decision jong fi kan klan bat pin ko ngo be pla i be bu blai wong le te le be blai wong le ka to compare la kalong no pi shim be pi le be kata klam da pen ngawi ki brio badai tapi pen so bahai blai dan tau blai nang ai bor pi ban ong klam ka discipline dan hatu pidan em ka discipline jong ka jing duai akran ni kan ni kan kan tapi duai kelil dia haban keli ne penlet por ban pek gitu gi film kam kai ki juk segai bat gelet jing sang dan pihak push di ne ai daw bang amla duai em uji sukres wong haka kitab revelation kitab jing pampalai arpoi wong tang utau bajab ngan ai hau ban syong lam bat nga haka ket kwa janga kiban sensyar junam juma tak kita ki bajab pidan em ga discipline na pi ai daw ne ga jing jai tu pi ai daw ne ga do pidan em ga discipline ban let duai syak jing it dalak bu ipi la penbet ya fi mo la bu lang bangin yele ya corporate fast ni ban yele fasting ni syak jing it lang hatu pi ai lat na mi ka do da dei ban wan dan discipline ai kumno pin syak pin tre ya kam jong blai kumno blai pen kamti pi dan disiplin ban duai syak jing it pat kajing duai syak jing it kam peniem ka penyap tren ka do pila yo lupa kajing syak jing peniem na utra ji suka ko bol ale ka ding penakal beri da ka jingat jong pi da ka jing pen jingat jong pi da ka jing plapop jong pi kajing no ikipop da ka jing yo sat rasnam jong Jesus da ka jing pen baptis pi pediang men sim kata kala adai ka jing peniem harai ke jing syak jing it kawan hadian bau belum mesin baru kuat pi ban syak jing it ban penyap tren ka do dari pi jai tu pi supet tangi ki bai tangi kinong ya lam makin le pi do ki jing kerku dalak pen bat ye gitu jing duai syak jing it dan ba terek ban wan dan ba yu kumlo pi perkhat bila len em ka do pi juliet em ka personal to dan ka corporate da ba pi bon kam ye pi le na me ka corporate jing syak jing it pi bu na me ka thong pibu na me ka thong ban kran bet ya ka jing sisa watla mundan ba but ya pi mundan ba follow pimbun na pi kwa tang followers kam dan jing mut para mangat ba pinbun tang ginong but ki followers mundan ka thong jonga jong pi gari ban le ka mon jong blai nei le da duna followers uji sukres ha ka baning kong udan shibun ki followers ba open khya ki ba pang rein dala let ban let syakading pana barok ki ilut wat gitu ki apostol ki ilut ka baning kong ki len lut wahab yat marwai ka jingyat kristan kandan ki por ba pihak yat marwai mundan manu balak menyerap pi wadai tang ka jingat jong fi Jesus Christ ka bas kyam ka bapidan ka taka purpose ki apostol ha ba khaddu ki yat marwai ki syak yap martar marwai andai kidan ka nong mo bagi yap kidan ka thong setai sabenang kin sawan sensyar kin sawan sensyar lang kan sadan ka kawai pat ka jing sensyar kawan sawan kan kan sajat no ada yang kata por pensi ia ka burong bat ka bor ada yang tak tang ihap im da ka bakenja men sim tengah keran pi disiplin MLD sulit theology sulit Bible study sulit ya gitu tikilong tang entertainment nak dan ia ngakran ya kajing sisa para ngakran ya kajing sisa kendala syak ya jing tenju ki bakrau jing ya kena back up gitu dai tang kajing ya dai jong pi bulai apa pi tuli ya ketin jong bulai kam dai sudah ka theology ka dai bandau mensim jong bulai bat ka rong ka dok no jong pi bat beda scam kata kajing kan ki farisi ki theologian se ki lim lut pat hamno kajaka ka bapio jing hikai nakran ni haki hikai do mensim jong bulai kat kum baktian na shu hikai theology na perkhat bhai kata pila rong ne am syaka hima jong bulai kelim ta pila rong ne am syaka hima jong bulai keli yaldi kan ke jing keli try ngala yo i ne am kata ka vision ka e ga ba men ngadai ban le baik kan ai nu kusai pi kawai na ka bible ngal ai nu kusa kan ai nu kusa na ka personal experience macam alat jingesang arung jingesang dapat ngam baptis ngam tip ye iban le
Henry adin bau bleu lah kata siang dan personal ngatip momentang adan ka vision ka bangapan long senran ki bri wai kani takadau ngahun ngakaman man le kini kadan ka jing ele hab ya fight man penlong senran si bri sibun ki plafon ki badan haki pop aurea ki pop jing dikia dam men nen ru ilang ya penduai wai bri badan ka jing dikia kerni penduai ars ni mentau wang akan dikia su ngin sahikai u ka jing pen baptis ngi sahikai u ban yu pi kadan ka purpose ni influence ki ngi pen bahai ki nak jing sniu da ka bor jang Jesus Christ ya kata ka purpose kan bau bleu la ai pakadang dan susu ngamla bani tu ipi bani tu lut ni ngasui tu tang kandet kelial di pidan ka purpose ni pidan ayu ban le nam tau bleu la dap le nam ta jang pi pila ayo jing pen em ni ngam kali pi ki niam ngam kali ka balang ayu pidan la kali pila ayo jing pen em ni pila rung ni siki ma bleu pidan em ka vision pidan em katakan knowledge understanding ka bau bleu khat ya pi ban le ayu perkat baik ini mereka sajak no pinum dan buar menduai pinum dan buar mempuli ketinjong beli pinum dan ka disiplin pihak man oh rakamama sikarabayan darabasa karuku shikidede oh thank you Jesus tangan penkut no ini ka video ni mangat mangan ka video kan tai gitu gibas ngap ada ka bakut tinggi kuat bani tu ifi bagi dan ka yeng jing duai ha jaya lansonalin ni yarap yafi ban hikai ni ka bafindan ka vision ya ka purpose bafin long senra jong Jesus Christ lada fi dang sakut hip hop ro yang ben yafi sibun ki nuti sibun ki badikyat sibun ki ba em aurea mantakila dan ka purpose ngekeren yani tangki kentin jali jo ngakeren with purpose mlai bang advertise ngakeren bafin yo mat lang kata ngin penlong senra yafi ha ka kerteng jong Jesus Christ one shik prayer center nang yai subscribe begini hit notification button buat unam wangan ai ni fila ban follow yang aha Facebook ru Shan dan Ramai Swear buat Instagram fila ban share your number phone jang ni ru ente yang mantaka buram jong try ya ro ya utrai makwa ban ong sekali kawai fidan kibriu kiba fila dan ka kerdan fidan ka spa ka pau nong fila fimpak dan purpose kamu tahu pila manwan biru iya no itu gajing snow he spa jong fi iya no itu gajing snow crow jong fi pendam hau Jesus Christ wan si ki syakri jong ublai kiban hikai ya tin jong ublai pindan ya ka purpose ka tu spa fi kanum le no ai fin sa im ka kerteng sa kanam ya ro utrai